India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Sakumba khat khandai ngut shu kinong Sri Lanka kabakan thup ya henriu ngut ikin thei bat san ngut kikna kila phet kra no nala ka jongkari da ka pindon kam da ka liang bat wan poi hakithan rut dureau jongke India hakane ka steps ngi uble balala angko khubor he sarkar hadian belayo ya kejingtip bakadan ka kinhun jong kinong Tamil nong Sri Lanka ki belawan poi haki benta jong ka ari salmunai hakani gamit sni sajan balala nakliang ki bor pulit ki lalap dia niki bat yalam no iki syakak tem ka badan ha mandapam kini ki Tamil ki layathu biki bor pulit biki lawan da kaliang na Sri Lanka hadu baginda poi haki bentaro duriau jong ka India hadanush kodi kini ki brio ki bakenthop ya prangut ki rangba ki laong bakim bansi ban phet kra no nala ka jong kari namar kim la shu ban pinda pinbiang yaki jikdat ka bakoksan kum kabam kadi hadin belayo ka kwat hapo kani kari kala khilem no bat namar ka jing bang tikna ha ka peyade bat ki kamsan hima sima hadin ba kani ka jing e bakinong song snong kilai kindu hapo la ka jong kari ha Sri Lanka kila don ru shipau ngut ki briu ki bla phet kra no nala ki jong ki yeng kisan bat wan poi sha Tamil Nadu bat hadu minta kila dan apu khandai ngut ki briu ki bla wan poi sha kiti ki than khapot ke India ka Sri Lanka kelamat ya kani ka jing e halor ka yo ka kwat ha ka sim ka bening kong e nadu baklayo ya la ka jong ka jing la lut na ka UK ha ka snam khat khandai spa sau ka kra kinong song snong jong kani kari kila beteng ya ka jing e ki belane bun tayo minta na mar ka jing du no ya ka boarding electric bat ya ka jing duna ki airship ki mar bam bat ki wei pat ki jing dan kam ba kongsan nakliang ki pat ba ki bla penlong ya ka jing ki kila dawai ka jing e no kam jong u president Gotabaya Rajapaksa jong ka Sri Lanka namar ka jing bamla ban te la kam ha ka be dei bat kayo ka kot jong kari